dia mai dia. Ya. Sebentar, stop. Itu orangnya harus lagi. Teman-teman kita dam, đây là kim BBM có đồ này này đó chúng ta là hấp cho nên là quay mình quay mình hết mình làm mà hết cũng mình ra bằng lắm chúng ta mình không làm đâu hết còn là chúng ta quay quay thằng này luôn đấy cái này là cái cuối làm vào chúng ta là cái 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 luôn còn chúng ta là cái này mà hết luôn chúng ta làm test quay vào lắm. Sampai join ya dong nih. Ayo nak. Oh. Ana lah yuk perlok. Ana lah yuk. Lai dah kene nang ba tim sup. Ada pi. Ayo yang apa nih? Ana lah yuk. Yang. Lai dah kene sampai nang ba. Ada ke biliuro. Kalau kam dah ni magnet. Makam he. Nang ba tulam sampai join. Jala. Terlok mentang idon hang ne langi. Akan ne gadam skaba supply haga sinong yungi. De kane gadam kane ga skim kala yo nangba naga skim GGM. De oj bunsin juan bansina bunsin ya kane ga ga jungi namar ba katut bat ka gambiang de man laga tayau man laga singi lada one slap ngim sem yo ya ka umbam umdi ka babiang akane ka chaka bat kane ka tanya jungi te kane ka dam kade ka dam ka ba lachna da uwe kontraktor te haga jinpe junga kane ka dam kumut kampat biang te ngila thaj bat ngila nya ru bunsin ngi haban sna ban repair ki dalade ya kini ki lane kini ki paj ki ba hap ki ba pra ki ba jot ki ba pra te man la ka kor ngi juan sna te mentaru nomar ba ka jing he ka men sismi te kala rong no ya ka yo we ulun pak paj ka ba join ka cross paj ka ba join na ka ne ka paj ka ba supply haga hagi nong jungi te ngim lap chu yo pai namar ba ka ka he te menta ni ben kam da penja magnet ban lap yo ni ulok pat pai balahap te menta ngi lalap te kane ka bat kane ka dam kam sem labiang ba buat kane ka dam ru haban repair penjang agajin pai ka jonga bat kidon ru gini ki pai rit ki ba supply hagi ying ki sem gi jongi aring laying untuk kane ka pai haga jaka ba kin bu ban pen pai chane ndrei ki bu hamar siteng jongane ka kanro te ka set no lada wan ka slap lada wan ka slap ka bijut ki slading ki slasik ki set no ya tu ka pai e gumta di tempat ki kontraktor ban marmot ban sinabiang ya kena ka dam ka jungi nang ba pensuk ya ka umbam umdi ka jungi de bunsin ni hangne ngilaju ya knyum na gumta kena ka te menswa ngimpat yo ya kena ka GGM steam ngirang ya biang re mata mar yo ya kena ka GGM steam ya knyum namar belai
namar ba ka umbab umdi kamsam labiang akan ga jaka akan ga thain ga dong ga jungi te hajaka ngi kermen ba lengba jong ga skim kan pensuk yangi kilong ying long sem gi jungi ha ka thain ga dong ga jungi ndrei penban ba nyim yo biang bah ya ka bat ka ru kam da biang bah kam bit bah te ngi kerpat mo nagaliang jungi kum pechnong ban wan pech ban wan kmi te barabor haswa ban pentrei ya kam ya kane buns haswa ban pentrei kam ya kane gadon ka kumti jong ka WWSC te agajin sha ki WWC ki ban pech ban kmi bnia ya kane ka bam di hapo kasnong ban pech ikini kitam lanai kitop ka bah snong jungi hendrei watang kisin ru kimpech ya bunsin haba jot haba pra haba ngimyo niwan snahi dalade te ka pelong ka yangi ba nin sngau thai sngau wai ban pendu gentleman ban pensa ka dum te kerpat ba yagitu TV WSC jumlah pemain shwa ban pentrikam ya kan skim JJM skim te gidai ban repair gidai ban sna gidai ban page bat gidai hi maki kinong page kinong mi gnia kinong sna ya kan kinong repair ya kan ka skim JJM te kerpat ya ki lada kim trikam nagaliang jungi ngin sa le ya kabron kam bat kumjuru tam agane ka sinong jungi te Don Mastarul jong ka PHE Henry Kim Juwan sna te kalong ga ka ba pendu ban yo ka umbam umdi yangi resnong yungi te watang sin sibnair Mastarul semlawan te ka pat ki bor bahlor bagi ban page bat ka pat yu Mastarul bagi ban page ya kan ka ka jungi hang ne namar ba nagaliang yung piru iyo ya ka jinsiu ka babiang ka dor ka babiang ka salary man lo benai na ka benda ban page ban kmi bnia ya ka ne ka ka dong ka thai nga jungi te kerpat yu Mastarul yu nong page ya ka ne ka ba pin penbit penbiang ya ka kam ka duty ka jongpi nang ba nagaliang jungi ka snong kansuk ya lada mapi pi habak hifat ya kam lada kam trei lada kam ta lada kam pendap ya kam ram ka jongpi ka duti ka jongpi te kalong ka ka ba pen sosi kalong ka ka ba pendu yangi kum ka snong ba hanga jaka bangin yo umdi minum yo su dengan dapat iru ba ide ban wan ban repair ban page ya kan ka haga nong ga jungi nang ba tim tip ka nong ga chaka pagide ban sna lane ban repairing lane hagino ki page ki baset ki jaklai isladi ni klasik ki gunta ki haban repair ki haban law ki haban loj bat ki haban le yang kodam kam te kane tadi ka mentang ngiwan sna ya kane ngiwan sna hi umdon kita ki komiti jongga WWC bat umdon kita ki nong page ki nong kmi ya kane ka skim aga bede bat kane ka skim ngiwan sna hi dalade ti kumta kerpat yaki kabor jongga snong bat ngi kerpat ru ya ka WWC ba kinle ya bron kam lada pimla ban trekam hapan pentip bat pensai hapo ka snong ga jungi bat kane kar komsna kane ga skim JJM hapo ka snong jungi nga sio ba nga ong ba kampat bit kampat biang ba hadu kata bat ki don ru ki long jing ki bompat do padyo ya ka umbam umdi kane hapo jong kane ka snong ka jungi te tangkum ne blai simun